Ka jingpynsahteng ka sorkar jylla ban pyntrei ne ban pyndep ïa ki skul kaba la tip paidbah kum kita ki residential school ka la pynbynñiew shikatdei eh ïa kiba bun ki paidbah bad khamtam eh ïa ki paidbah kiba sah hajan jong kitu ki jaka kiba ka sorkar jylla ka la sdang ban pyntrei ïa ki skul. Na kaei kaba la lap, tang ha Ri Bhoi ki la don haduh lai tylli, kata kawei ha shnong Mawtari Myrdon kaba hap hapoh Umsning Block, ha shnong Nongrim Synjai kaba hap hapoh ka Umling Block bad kawei pat hapoh ka Jirang Block. Hynrei ka long pat kaba sngewkhia ban tip ba na kitei ki lai tylli baroh ki dang sah khongreng bad khlem da lah ban pyndep lut. Lah ruh ban kdew hangne ba ïa kitei ki residential school la sdang ban pyntrei naduh ka por ba ka sorkar Congress. Hynrei tad haduh kine ki sngi ba ka sorkar synrop lang hapoh ka jingïalam khmat da ka NPP, ym pat la ïohi soh ei ei ba kitei ki residential school kin urlong. Ka long pat kaba sngewphylla haba wad jingtip ba kiba kum kitei ki skul ki don haduh 20 tylli ha kylleng ki jaka hapoh ka jylla, ïa kaba ka sorkar kam pat lah ban pyndep kat haduh kine ki sngi. Bad kaba la wanrah ruh ka jingduhnong kaba khraw ïa ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul kiba la ap khmih lynti ban ïoh pynleit skul ïa ki khun ki kti ha kiba kum kitei ki skul. Shuh shuh haba wad jingtip halor ka jingsah khongreng jong kitei ki residential school, la ïoh jingtip ba ïa kitei ki skul la thmu ban tei lyngba ka jingïarap na ka sorkar kmie, ïa kaba ka sorkar kmie ka la pynmang pisa haduh 55 klur sha ka tnat pule puthi jong ka sorkar jylla na ka bynta ban tei ïa kitei ki 20 tylli ki skul hapoh ka jylla. Pynban na katei ka 55 klur kaba la pynmang da ka sorkar kmie, la ïoh ban sei tang 25 klur na ka bynta ban pyntrei ïa kitei ki residential school. Hynrei kaba sah nangta ym pat lah ban sei bad kaba la poi kumba 4 lane 5 snem haduh kine ki sngi. La ïoh jingtip ruh ba namar ka jingbym dap katei ka 55 klur kaba la dep ban pynmang pisa, ka sorkar jylla ka la phah biang da kawei pat ka jingpynmang tyngka kaba thymmai bad kaba la kot shaduh ka 69 klur na ka bynta ban pyndep lut ïa baroh kitei ki skul kiba dang sahteng. Hynrei kat haduh mynta ym pat ïoh jubab ei ei ruh em. Na ka jingwad jingtip da u nongthoh khubor la sngewthuh ba ka daw bah hi kaba la pynlong ïa ka jingsahteng jong kitei ki residential school ka dei namar ka jingbym ler da ki nongïalam ka sorkar jylla na ka bynta ban pynurlong ïa kitei ki skul kiba ka sorkar kmie hi ka la thmu ban tei haduh 20 tylli ha kylleng ki jaka hapoh ka jylla, kata ha Ri Lum Khasi bad Garo. Haba phai halor ka jinglong jingman jong ka residential school kaba la tei ha shnong Mawtari Myrdon, ki paidbah jong katei ka shnong ki la khñium bha halor ka jingdon jong katei ka building, namar ka la kylla long pynban ka ïing jah bad ka ktem jong ki awria bad ka jaka rieh jong ki riew shim kabu ha ka por mynmiet mynïong.